Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kawai ka yeng kabala ingkong kat hadin baka ding kabaklang kala bamdo no ya baro ke jingdon jing em bat ke jingjulor kala kot syaka arlak tengka ke khubor ka ya tho baka te ka yeng ka dei jong ka kong trioris wanyang nakasnong nongsle Mountain Road Civil Subdivision bala ongru baka te ka jingjia kala jia ha ka por shibaje no aphai sngi jong ka sngi palai jong ka tayo ha ka baki trai jong ka te ka yeng kidang let khet sensar ha ke jakarem shisholi ya thoru ba ha ka te ka jingplo jong ka te ka yeng na lor ki tiar yeng tiar sem kitrai jong kani ka yeng kila do no ru ya sensar ubala inglang hagani ka jingplu jong ka yeng wala baro kitiar kitar kila ing khonglut hanrei la ong ba don bok hagate ka jingjia amshim la don mano mano ba mensau badadu menta amshim la tip naka ei ka daw bala plu kani ka yeng halor kani ka jingjia maria yo jingtip ka HYC Mountain Road Circle haringkat ka HYC ka Nongsle unit hapo ka jingalam jong usamla Los Bingnel Linkoy kala lejban keneri kila jingerap katto kat ni de ka pisa sha ka ni ka longyeng ka bala mat ya ka jingjia pulu yeng HYC Mountain Road Circle hadin bang yo jingtip ba kadon kani jingjia ka ba ka we na ka benta ka jing sumar inam ta jong ka sunsar hapo ang Nongsle la inno hadin bang yo kani khubor ni dabda ka jing susi ban changru ban wat jingtip nang ba jing try ba nak e ka daw ba ban je hadu kata benta tena klien kitrai ki pentip ba umdon kanu jingtip la suba ba kadai ka jing baklahi namar ba umdon kanu jingtip namar ba nak klien ki try ru kim chamudon chu ha kani jaka ha khopor ba je kani jingje ba kani ka sunsar kala inno te nak liang jungi ka HYC Mountain Road Circle hoj habang iwan kmi jong khmat ni i yak ek baro jingjia kabla inno ha kani jaka hendai kabang iwan hangni kolong tagban aimen sim namta jong phi kitrai ba ngin chania ba ek bala jia ai kan jia namar ba nak liang jungi wat lang iwan ai je rap ru kam kot bor kat kani ka jingjia hendai nak liang jungi ibu ka jingkentu kamtam ya kudai kitnat surkar kudai ban kmi ha kudai bat kimarap ba kumno ba kin thau kalat kunti ban ai ka jingrap ha kudai bat kani jingje hapo jong kani longyeng hangne hanusle te nak liang jungi ho ni wan hangne mta kalong tang ban ai men sim namta jongki ba ki ek baro in omdu jingkremen henrei ngej bu blai wat lang du no kani ki ek baro kalong ha ka papau rei ngej bu blai no ringkat lem bat phi kum kayeng kasam hi bro kawai un ai phi sibun ki jingker khu ki bana shalundet wat lang du no ya kane ka bayu i menta oj la ban ong kumayu sngo kumayu i ru ka jing do jong ki khmat ka jing thu ba ka jing julor ha kane jaka kan long da palat ya ka lak tengka nomor yu sngo adu ka kadat kan palat ya ka siton yang ta jing du no nadu ka pisa ka ba ki bu hapo jong kane ka sem nang ta ki tiar gitar ki badon hapo jong ne sem ni sngo thu ba ka jing du ka long ka ba ka bala sibun andrai nak liang jungi kong kaseng kalong tang kadak ka jingon aisu don ringkat lembat phi ha kapor baro kamna dei ka bata ka bangi labor nai tangkum kadak bangi don ringkat lembat phi ha ka susi ha ka sobha ngai bu blai ringkat lembat phi ka jing kasem hi bor kowe hi por baro tang kata nak liang jungi ka HYC hoi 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 kapaka TMC si Turki sentiu di kalayaban tunai hoi kapaka TMC si Turki sentiu di kalayaban tingkai Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah